Khun U Blei ba dang. Ka jingpule na kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 52, ka dkhot kaba 7 haduh ba 10. Katno kiba itynnad halor ki lum ki long ki kjat jong uta ba wanrah ïa ka khubor babha, uba pynbna ïa ka jingsuk, uba wanrah ïa ka khubor babha jong ka jingmanbha, uba pynbna ïa ka jingpynim, uba ïathuh ha Sion, U Blei jong pha u synshar. Ha sngap, ki nongap phira jong pha ki ïarisa, ki ïarwai lang namar ka jingkmen, naba ki ïohi markhmat markhmat ba U Trai u wan phai sha Sion. To ïa kynhoi lang da ka jingkmen, phi ki jaka kynjah ka Jerusalem, naba U Trai u la pyntngen ïa la u paid, u la siewspah ïa ka Jerusalem. U Trai u la sei ïa la ka kti bakhuid ha khmat ki jaitbynriew baroh, bad kiba naduh ba kut ka pyrthei kin sa ïohi ïa ka jingpynim U Blei jong ngi. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba hynriew. Ha ki rukom kiba bun bad kiba pher, U Blei u la kren haduh hyndai ha ki kpa tymmen jong ngi da ki nongïathuhlypa. Hynrei ha kine ki sngi ba khatduh u la kren ha ngi da U Khun, ïa uba la thung u nongïoh pateng ïa kiei kiei baroh. Bad da u ruh u la thaw ïa ka pyrthei. U phalang ïa ka burom jong U Blei, bad u don ïa ka dur bashisha jong ka jinglong tynrai jong u. Bad u kyrshan ïa kiei kiei baroh da ka ktien ba don bor jong u. Ynda u la pyndep ïa ka jingpynkhuid na ka bynta ki pop, u la shong ha ka mon jong ka burom ha bneng. Naba u la kylla long kham khraw ban ïa ki angel, kumba ka kyrteng kaba u la ïoh ka long kham khraw ban ïa ka jong ki. Naba ha uno na ki angel U Blei u la ju ong, Me long U Khun jong nga, mynta ka sngi nga la kha ïa me. Lane, Ngan long ha u u kpa, bad u pat un long u khun ha nga. Sa nangta pat, haba u wan ïalam ïa la u Khun phrang sngi sha ka pyrthei u ong, Ai ba baroh ki angel jong U Blei kin mane ïa u. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 18. Ha kaba sdang la don ka Ktien, bad ka Ktien ka la don bad U Blei, bad ka Ktien ka la long U Blei. U la don naduh kaba sdang bad U Blei, bad u da thaw ïa kiei kiei baroh, bad khlem ma u ym shym la thaw ei ei ruh em. Ha u la don ka jingim, bad kata ka jingim ka la long ka jingshai jong ki briew. Ka jingshai ka tyngshaiñ ha ka jingdum, bad ka jingdum kam shym lah ban pynlip noh ïa ka. La don u briew ba la phah da U Blei, ka kyrteng jong u ka la long u Ïoannis. U la wan na ka bynta ka sakhi ban ïeng sakhi ïa ka jingshai, ba baroh kin ïoh ngeit lyngba jong u. Um dei ma u kata ka jingshai, hynrei u la wan biang, u la wan ban ïeng sakhi ïa ka jingshai. Ka jingshai ba shisha, kaba pynshai ki briew baroh, ka la wan sha ka pyrthei. U la don ha ka pyrthei, bad da u la thaw ïa ka pyrthei, pynban ka pyrthei kam shym ithuh ïa u. U la wan sha la ka jong ka ïing, bad ki briew jong u kim shym pdiang ïa u. Hynrei ha kito baroh kiba la pdiang ïa u, kiba la ngeit ha ka kyrteng jong u, u la ai ka bor ban kylla long ki khun jong U Blei. Ïa kiba la kha, ym na ka snam, lymne na ka mon jong ka doh, lymne na ka mon jong u briew, hynrei na U Blei. Bad ka Ktien ka la wan lyngdoh, bad ka la shong sah bad ngi, ka dap da ka jingaiei bad ka jingshisha. Bad ngi la ïohi ïa ka burom jong u, ka burom kaba kum ka jong u Khun ba marwei jong u Kpa. U Ïoannis u la ïeng sakhi ïa u bad u la pynbna, dei shaphang une ba nga la ong, uta uba wan hadien jong nga u long hashwa jong nga, namar u la don hashwa jong nga. Bad na ka jingdap pura jong u, ngi baroh ngi la ïoh pdiang ïa ka jingaiei halor ka jingaiei. Namar ïa ka aiñ la ai lyngba u Moses, ka jingaiei bad ka jingshisha ki la wan lyngba u Jisu Khrist. Ym pat ju don mano mano uba la ïohi ïa U Blei, lait tang u Khun ba marwei, uba don ha ka shadem jong u Kpa, dei ma u uba la pynithuh ïa u. Ka Gospel jong U Trai.